jingai beteng banwat yo rangbah obalahap hakawa iewsier nadu ka janmet jonggar pnyo tarik hadu mentagasngi na kaliang Ki Nong Shnong ka Shnong tasor maudakar ka Shnong Saiden bat ka kanhun ki SRT kelanang beteng klem chong thai ban ngam shabaro kirut ki kiar jong ka tekawa ha ka ne ka jingwat yo ne rangbah la saki ba arngut Ki Nong Ngam na ka thain khadar Shnong ki balapoi ha ka ne ka janmet ban ngam ja ka tekawa ban persang wat yo te rangbah ha ba yo ban ekran ba te ki arngut ki rangbah ki lai thu ba hadin ba na ka liang ka ying ka sem lem bat ki bor Shnong kala pentip ya ka ne ka jingjia ban khot ban wan iarap ban wat yo briu jongki na ka liang ka jongki da ka man sim ka bakloi ki klem kan tai bat ki lawan ban wat yo te rangbah bat ban poi ne ka janmet hagate ka wa iewsier kilai thuru ha ka ne janmet kila super sang ban snuthu ya ka jinglong jingman jong ka bat kin sangam bahala shai ka sngi bat kila ongru bakawa ka long ka bajungut omla ban yu I shapo hapdeng jong ka te ka jing persang ban wat yo te rangbah la yu iru na ka leng ki long kami ka Shnong Saiden krui kila ya poi ha ka te ka jingking wa iewsier ban pendem krup ya de ha khamat ublei ban karpat ublei nongbu nong thau lengba ki jingdwai ba un penmi pau no yo te rangbah na ka te ka wa ka ba ulahap nadu ka janmet ar phnyo tarik torang ba ada ding ba pira position ti pram batang jet ko kumno pi position ya pio jing tip kumno ngata nga position ni nama ba ila phun rai yeng sem ta rai ku ta yai langkat kata ka lengkap bal Shnong mo ngata ba tan ka sap ka len ba ai boleh tu ha kom la phun ba pha ki ba ye kom ta mo ba yak lop pa bel ha ngam ti ai ti pha tang sul sit dul na tao tao bel ti ku teng ti nga ti ada ba pira ngam mentang ka ka ngam ngam ye khamat tang mai sngiu ka long jem na sapa dan ka mau salin gitu ka sulang la ba ka jem na sapa ta ka suki kalong jai jai tu tang besem jing pan nama ba bom je bom trai kam ka khamat hi bakalong jungut ko long jungut ti mentasi pinang sange no ne persang yang asai no ha persang biang la sa ta ong ki trai yeng ta ka pat ka yeng men ya rap biang ti krum ju smo pi trai ka ta ni net jung rang ba do kan ne ni kan nya churum kur kan ko te pha ka jing pej ngat balong ne balong la bel tu ubreu la ben yai tu kam sarum na kam non ti ka ni di kesin ko beningkong ni fil aju persang ni tak ton tenggi istri barim ki ba pile ini kam ngala sa ju persang ni bun keleng-keleng apa na ju persang pa tang ma tari thi sim những kan ka ba ngut ka dan ka ba ya dan ka bom ya na sai trelang mat titik SDLF tu kan duduk nang pa em là tụ khu bagi ni jadi sini tụ khu lang hi bagi tai yang ki lang itu ke yang ki saya tim tu SLF tu ke SDLF lang itu dia ada kebal dia tengah terkemat lengkui bikin bahaya stop talen tu boleh tu nasi iarap tu mau pada beliau te to ko beli bun bagi jingon pi ong kerman ba nyo no ban sei ga met ba ni nang ba jingon ba cầm lạ pha cầm lạ ông trai riêng trai Shnong trai cô trai ai mà để khăn nó po bình như cái đũa nó cái là giáp ở tại im để pòi hai riêng mà ta là điền beli bun không lấy lăng thì đúng không